Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization haringkat berkibor district ke East Khasi Hills haka pratarek unai wing arajar arpuar lalit banit jurep ya kawi ke Jaka kabadon hakiting road kalenti banit chali dikin college hadian beklayo ya ke jing ujor nagi patba kilong kemie kilong kepa bat ki khana pulie bakani ke Jaka klalong kum ka ketem di kinja di kiat hak babun ki samla shenrangi badai ni ki wei pat ki jat ben rio bat katu kani ni ki samla khasi ki lawan ban shong that lat bat penthod ya galet kawan ki pat ba kham tam mi ki samla kan thai president jong ka seng ba don bok takhar loi tho ba hadien mi klayo e jing ujor ka seng kala khot lang ki bor pulen banwan ban sen ran lang bat yo ban be no ki katu kani bawan ban shong that lat ha ka tei ka Jaka Uba don ba kula ong ba kaseng kanum ailat yanu la ki dei ni ki wei pat ki jat ban rio ni ka jat ban rio khasi bikin wan shong that lat ha ka te ka Jaka ulo ong ru ba kumba ka sarkar la penjari di ki kendon shispa sa pu sau CRPC habaro ki khap jong ka sor shalong komta gani ka an kam de bantri kam tang haki khasi ndai ka dei ru bantri kam ya ki bar jalla Sho ula ong ba ula yo banyakran ba uba roni uba de magistrate ban bu no lagi kor CCTV khanang man la ban te lakam yaki ba wan yat wan yeng ha ka te ga Jaka ula pen sngoru shagi bor penya district bakin pha pan khoi no ek jabo jaban ki badon ha ka te ga Jaka ula ban rap ru da ka ba ong bala dalap yanu ki ba di yaki jingpen buat bar ki bawan shong that lat klem kam klem jam ha ka te ga Jaka ka seng kan sa ai ka jingsneng da ka ba pen chitam Kamta kani budan hak dailat kiting road kade hadian bangi ujor na ki pajba ki long khme ki long pa ki na balik rasang ni ki ong ba kane ketem kala de ketem ka ba ki katto kane ki bamde ki parado prasnam ni pada se ki dan katto ngot ku ki bana ka ki jek bedre ki jungi ki besi chong ni ki jek di kenja ki jek di kenja ba ki jek di kiat kisah yang busane ki yang thalat pantai ki kena dentai ke balik kelas antam kene ke dekat dentai ke banya dedikin college bat kene tengina kalian ko jongi ni pak bensim ka anya kti gila ya khot lang bat ka bor district administration tegila poi hang ne bangila be ru itu ki we song thalat hang ne ki bedai na ki we ki jeng ki bedai khar tengina kalian jongi nginum ailat yono ru do nu jeng bendreu ru uban wan song hang ne bat sakawai ru kila hi ya ba menta kila impose ka 144 RPC hapo barok hot ka shillong agglomeration tengi songkhya bat ni 1 pe hiro ba kumno kila ban tada yo khasi ka tre kam ko 144 RPC bale ki nong we kin tre tade halar kata kanong den nilek check nilek pet bat mener ngila la bi kato kan ningut ki khna ki basong to tengila be ki bat ngila konturu ya ka district administration bat angkat pulis ban sha shu ban bu parking hne like batang ye ti go one school dan nang ta ka ban disperse na lum kumta dengila pijino gi banti kencana ki ba le ke iftizing nakalen ko ka seng kat ai no kijing sneng pat nang ne shikmat ni labu ka jing maham ya mano ki badai ki khasina ki nongwe ru ki ba shong thar la thang ne klem kam klem jam ki dei kin sa sha kin stam ka seng ka bri hunyo trap min pe hi bat khnang ban khanglat ya kan ni ka jing sniu ka ba hapo ka jala ka jungi kamdon chu ka jong ka jing shong sok kami kan thai tengin kalian jungi ngin jai pudian bat ngin ai ru tak bateng la tengin rang lap nang ne sikmat ba kidon ka jing lek klem kor nang ne ka jing shong that la dan kapag kisit kim kam sanganta kisit penthot to kisit keraman ni kisit pendam itu kisit shong ini semua kena begini to kelas deh komputer dia Anlang kasih kita kat kambun sangat. Bun tu berkisah dia di itu berkisah lagi itu. Dan kapal kisah kidan kapal kinyat iway komputer. Kidai tak kantan daya tak arhu berkisah kinyat apa blok itu dan ini sendal. Dalam jamit alat komputer. Anti social element sekitar. So, kata Kongki nak dikenjar, nak dikenjar ni kita hibi nang lap deh. Mulai kat kali ke parking pun tut. Kata ke bantul kena parking mana suruh. Begini ketika sebar pathar. Kita astu am kini kontrol. Jadi emergency affairs. Ini time pi hang ni lah haban wan kali. Nak ni parking take time.
Pak sempurna deh. Aja kami long in yo ban ukrit itu ya kam up blok. Kan gini. Kipor kena baca try kibun kibasong ni. Ang ini tentang dah. Mestap udan, sihir udan, mir udan. Dan install di kana light. Akan dunah ya.